kani ke jingwan juga thama kumbagalong menta ke jingmi jeng ni ke thama le se kala di ban pet kedit ben riu ya ke sarkar pamahaga ju kapor ke sarkar kamdi ban chu sim kabu para kung ni kapor ban ong ban pendep no e kata ka fencing na matang ka fencing kanum la ban yarap kadi ban perklain hi ki bor sentiat kadi ban perklain ki bor pahara batru habre ba ka fencing kan haban perkat ru ya ka e ka bakitu ki try jaka ki do nong kumno onla ban yarap iki mo kindo de ki babon ki jakarep ki jungki kinum don chu ki jaka pat ka baki kinrep te ka sarkar perkat nem ayu pat kan yarap iki la ki de bando iki ki jaka la ki sengudon kam ban ker sai na sya kum baki pan pa kadi kata ka bangala syu pan pa mentan hakman jungpi ba ka sarkar jakarep ka ba ki babon ba ka jakarep ka ba he ba le pan pa kadi kata ka bangala syu pan ki babon ki jakarep ki jungki kinum don chu ki jaka pat ka baki kinrep te ka sarkar perkat nem ayu pat kan yarap iki la ki de bando iki ki jaka la ki sengudon kam ban ker sai na sya kum baki pan pa kadi kata ka bangala syu pan pa mentan hakman jungpi ba ka sarkar ka tip syai bali ki bri ki persya nama ki sotu bakin do jakarep ka ba ki babon ba ka jakarep ka ba he ba ka jakarep ka jiki bat ba kala ban poiru bakinum yo syu wa ka jakarep te kata ka kata ya ka plengja ka jungki pai ba te ka sarkar la ka sotu ba menta hab ban ke ka de ban pindigna ba ka de ban ai ban pinmi bujli pat ya ka jakpo ka jungki ngilap ba ki donru ki priu ki ba kamai na kani ka kam ta ka ba kamai pisa ban penduntuk ye gibri ki banabar kamtam po Bangladesh kuma kala pau tika sarkar kamla banchu hun tang banchu ke sa andrei kan hap rum sim kila ti ban wat ban pinsitam lu adi ki gibri makidon ki kam bean banong ban simpisa na ki mo ki national foreigners bakin one shakari ke jingi kalong ke ba kata ya ka buram jong ke jela ke jingi hi kumbakalong hi ke jela megalaya ke jela ka ba umdan jingka umdan jingker umdan jingda te kadon ke jing lan ka bashir khai bang nget balarangi wat ni toket la ka sarkar ka wat ka toket ya ki khlajat ki noi ki bona bar jogari india shakani ke jelaji nganget kanum long shuk wakhandiat te namar ka tangi borong im dei tamanga bat nganget ki rupai baki ka jing suk ka rung ka bi shaka jalami khala te na ta ka ngi song bangi don kam ye kita ki bor mo ki ai ki mechanism kumno ban khangla bade halo ta kanung rim bangi dawai ka lp bade halo ta kanung rim ngi dawai kita ki mechanism ki baklan kumnu bangin la ban lap ban khangla ti ki jingrung ka thep jing ki nongwi shakari ke jing